Yakador jinglong kristan ha tu ngi it mo ya u para marjan yo bangilo nong shun prashayaki yo ni ben san ya ki jing le jong yi ni long ne em kum unong samaria ni la le ne em ya ki gamba pha ma trai u kwa ya phi ya nga Shakri Baba U Wei U Lengdo U Lakyar Sharut Lenti Kum Chu U Lebi U Le Kum Bom Yo Kentan ban ai ka ching yaram you way ubril ban pel like na jing ya ni long ne em kum unong samaria ni la le ne em ya ki gamba pha ma trai u kwa ya phi ya nga u ba ngin long ki shakri baba u nong samaria ulawan ban lap hang ta ha teng jing men sao bla i sen ai shi sha hang ta u gloi ban span ya jing jam snam dor babhata nilong ne em kum unong samaria nila le ne em yaki gamba bha ba trai u kwa ya phi ya nga u ba ngin long ki Shakri Baba